Kanigri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puli phid e meri nongti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mata ka step. Ye kranu menteri rangbado kari bat ki samla puli hak thup ko bakhandai jong ka program pariksha pe charcha ka be dei bak jingban khre ya ki jing ekhon examen ki ba pher. Pensngau menteri rangba ka jila konrat ke sangma ba ansa thongye ka kanhun toket ka bakarpang hapo jong ka Commission of Inquiry Act hakabai dei ba ka jingya ba jingman saubrio hakrem daw yong. Bala penlong ka state level mock drill ha ki district ki ba pher ka leng ka jila ban hikai pentipet kumno ban long bala khre lepa lada wan ka jing khnyo jumai. Ka khubor ka banya. Menteri Rangbado kari Narendra Modi ulai kran bikisamla puli ha ka thop ko bakhandai jaka program pariksha pe charcha ban pensting ya ka jingkhya jingmut namar ki examen bade ki jingpen million badan kam ha ka jingem ka baman la ka sngi ha ka benta ba ar jaka video bala palat min nen ka sngi Modi ula ai jingmut ki khana school banya le ban palat na ka jingkhya jingmut da ka bakyar na ki no ki jingne bamdai bat ban le ban banda ki ki baman toy Menteri Rangbado la pencelur ya ki samla puli ban beteng halaka kamla jong nadu ki jing sedang gibaret ban sanang sanpat hadin da ka bai trelang bat ki balat tibet hakani ka liang ulo ong ba ka jing puli ba ka jing i ya ka kam ki ya lang marbot hadin ka jing ja ka basngosi ha ka krem do yong ha minsngat Thangsko East Jainti Hills District haka santrik urampang haka ba arpunyong ngot ki briu kila do ay yala ka mensiem bat khandai ngot ki wei par kila mensao ka sarkar Meghalaya kala nang pan khlan shisho ya ka jingkershan ban yara bat bot dien ya ki jingnan kam ki badawa ban le ka sarkar kala pan biang ya ki emergency team ka bakanthop ya ka board punya district ki pulit ki kinho nyarap na ka state disaster response force SDRF bat na ka national disaster response force what happening ki jing ki babo na trade do ya ban wat ber persang palat im ya barok ki lanon ya ki to ki mensau la pen stat ya ka jing rap bakin jo ya ka jing semar ka biang por da ka bashim khya jur ya ka ni ka jing ja ka basngosi menteri rang ba ka jala konat ki sangma ulapan bana ba ansa thong ya ka kan hon toket ka bakarpang hapo jong ka Commission of Inquiry Act ban toket bnya ya ka ni ka jing ya ba jing mensau ki brio hakrem do yong ka sarkar kelapan benaman ajing rap pisai ya ki longyeng longsem jeng ki to ki balaklat baro ba ka jing keshan ki badang pha sumar tat hadu bakinda yo ya ka jing ko jingkhya ulat ka Meghalaya UCH Vijay Shankar menhin ka sngi ulapan ko burom ki nongil akai jong ka All Meghalaya Kickboxing Association amka ki ban let mi khmat ekari ha ka Asia Pacific Open Kickboxing Championship arhajar arpun rio kaban salong ha Bali Indonesia nadu ka arpu sautering hadu ka arpu pratering mentau benai kibladan nang ha ka program kilong HC Chaudhary Principal Secretary Shaulan uba Samuel Hasha Head Coach matkong ibahon simli nongelam rangba ka amka ulat ulai ro ek jing persang barat ba jong ka amka ha ka pentipet iki samlai le akai ka jela ba ka jing la jong ki ban pen poi iki nongel akai ha kirin san e khun gi ba he ulat ula kentu iki samlai le akai bakin yai beteng ya ka jing 3 minat khnang bekin yai long barabor ka nuksa ka ba bha na ka banta ki we hakate ka jo ek sngi ulat ka jela ula pen ko buram ru ek di khot ka NCC Meghalaya ki bala mikhmat ek jela ha ka jingat parit badan buram ha ka Republic Day ha New Delhi ulat ula ai khuble ye ro ek kan hon NCC na Meghalaya ya ka jinglong batipet bat ka mansim IT lut jongki ha ka ba ki la yo ek lat ban rung ha ka weini ki program ba kong san tam e jongkari ulat lo ong ba ka NCC ka shimi ka benta ka bakong san bha ha ka ba penwan dor ya ka la wei jung ki samla bar ka hikai ki ban long ki beteli ka mansim idri ka jinglan na di ba ka kamram nong elam ulat lo pen pauru ka jingkermen bagi samla ka Meghalaya kin yai beteng ha ka linti jingjam banwan ra ka nam ka buram ha kirin san ye khun ki ba pher kani gari ka AKASHVANI SHILLONG ka bon nam shpi ka khubor Kanigri ka khubor ka bawan shpi na ka AKASHVANI SHILLONG ka Meghalaya State Disaster Management Authority
DMA daga jing trelang baka District Disaster Management Authority DDMA Ribhoi District hapo katanat Revenue and Disaster Management ringkat baka National Disaster Management Authority NDMA min kasi kilapan long ya ka program ban ai jing hikai pat ba kumno ban long bla kre le pa la da wan ka jing khnyo jumai ya ka bla tip kum ka state level mock exercise on earthquake disaster ya ka mock drill la pan long a Shillong Airport Roi Ribhoi District Kibleshim taha ketika mock drill ki kentop ya ba Marthong Assistant Commissioner Ribhoi District ringkat bik officer rang ba na katanat pulit ka fire and emergency service na katanat jang ka koi kya kiwi sakri sarkar na bhoi rumbong CNRD block kinong tre ka Shillong Airport bat kiwi ha ketika ju hi kasngi ya ka state level mock exercise on earthquake disaster la penlong ru ha Yam Distillation Private Limited Habernihan. Ka Meghalaya State Disaster Management Authority MSDMA daga jingis nokti langbak District Disaster Management Authority DDMA East and West Khasi Hills ringkar ka jingit trilang bak National Disaster Management Authority NDMA kila penlong ya program IG kai pai ba kumno ban long bala kre lepa la da wan ka jing khnyu jumai ya ka mock drill la penlong min kasi hamairang kinong shimta ki kintop ki officer sarkar kiwi ki sakri sarkar kinong shongshnong mat ki khana school ha ka mock drill kaladan gajing pen kumno banlong kanlong ha bakhnyo jumai kum gajing tua ki yeng gajing tua khndo bajur ba gajing ploding bat ka ai ka badan kaman le ha ka bakum ketika por lanat kajing thu ka bakong san kalong man pun kret lepa ya kajing etre lang ha padeng ki kinhon ki ba pher ha ka por jing dan kam bakir ki kum kajing khnyo jumai bajur ka program ka balas dang ha ka por kum ba sting sngi ai la penlong hi jaka ki ba pher kum ka office tre kam jong DC ha mau sawa ha Tirot Singh Memorial Civil Hospital ha District Agricultural Office Mairang Presbyterian Science College ba ka way ka medical aid camp hamadan sangshnong ya ka state level mock drill la penlong ru ha Southwest Garo Hills ba West Garo Hills District Unong ilam rang ba jo ka BJP ubadairu menteri badem ka sarkar ba EL hek ula ong ba ki dan bon ngut ki MDC ki bamenta bar ki MLA ki barem ki badan ka jing ang not banya khun ha ka jing jet nomi khmat thamai shaka Garo Hills Autonomous District Council GHADC na ka tiket BJP habai kiran kinong patay ko bor ba EL hek ula etho ba ka BJP kala la sedang ya ka jing pen kre ka badan kamparo ha ka baide ba ka election GHADC ula ong baka BJP ka trekam lenter barashis nem ban penklan ya ka jing so thiet la jong bar kam dei ka seng ka basu pen pau tang ha ka por election uba EL hek ula etho bayam mentahi ka seng BJP ka dang pediang application na ki nongilam ki ba kwa panya khun election MDC kadang ro ka je kran baki MDC ki bamenta kumjuru baki MLA ki barim ki ba kwa panya khun ha po ka lama jong ka BJP ulai thu ru baya ka finalist jong ki kertong ans ai hadin ka jing bishar banya bar ka jing selakshwa bar ki nong lam rang ba ka seng ka klore le kai arm wrestling kong senebi singkri kalawan ra namat burame ke jela bar ka ri baro ka wei da ka jinglong nong lam jangka ya ka team India ha ka World Arm Wrestling and Para Arm Wrestling Cup arajar arpusan kepada long ha Tashkent Uzbekistan na do ko live hui trik u kalangkat ha do ka nyau trik urempang ka kong senebi singkli kala job artli takma tama ha ka thop nru phau kilo ha pedeng ki kinthe ka pro panja league kala ai namru ya ka kum ka female player of the year Katukan ka kubor kelakut bekalawan shpina ka AKASHVANI Shillong. Sa shipor kata ka puar prabaji nginya sok baka daily station na kamta ka kubor ka ketin Hindi ban penbut ka kubor pareng ka por pra katsan minit. Kani kedai ka AKASHVANI Shillong sngob haban ap mentai ki kubor na Delhi.